Ka Kongres kelap penkre ban penderikam dak cingirap pisa ka bolong lai hajar tengka shibnai shi kilong kemi ki bahab ban pehi la ka yeng kasam klamdan shu kinong kershan ki badai na kathop below poverty line BPL la dakan wan na ka borsan syar hadin ki election MLA arjar pulai kani ka kular jong kaseng Kongres kadai ka wei na prengki sandali ki kular ki bakongsan ka parti na ka benta ka election ya ki bala pelaj pajba khandai trek urumpang arjar pulai ha Kongres Bhawan Haka jingi dan lang Manish Chatrat nongelam ka All India Congress Committee ka Bobita Sharma Matthew Anthony ki badai ki media coordinator uba Benson Edgepala Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba pensingai NCM nalor ki weipat ki saudali giman kilong ban benlong ye ka jala ka balaj na jingkerdo kam ki samla ka balaj na ka bamsap ka bakhamyo pahu ka boarding electric bat kum ka jala ka balaj na jingwan shop udrok ye ki samla hi namta ka ni kala election ka banwan ni la phaya ya ki nongtre jongi na do ki mahila ki youth bat ki nongtre ba jong ka congress ki la le survey haman le ki thliu yin ba ki le tiki ai ni ka feedback ki ong ba ka main concern hadin ba mi ka report na ka central government hi ba 41% na ki longkmi 41% ka almost half kede ki ba penyai ya ki tangda kolong kami mundon kepare long wa ki layo kunrei le ni ki sha e ben ni te kani ka pentlot no ya ka society jungi tingi don kam kum ka sarkar panyarap ya ki long kami ba di ka society jungi bakin penbhai ki khon bakin pa school ki khon le ni kin yarap ki khon haknu ko kom khnang ba ka society le ka long kami haka rutur riti ke dustur ke jangi la di kelong kami ki la ban chakri bhai ke ying ki khon jong ki ke bhak society jangi kan pa ka future jangi kan pa katangi ke perkhat bahan unta ka future mut kalawai jong ka jat bru jangi ka shong ha ki khon ki ti jangi bat ba pek bhai ki khon ki ti jangi di kelong kami katangi de ban ni perkhat ba la ding ai almost chispa tangka chisni cispa tekasni jaka bahkan lik kene ka revenue kumakilong ta ka corruption ka babon kene ka tai ka babon mila banira belem yarap ikelong kmi ne bai kpisang la khenhi la perkhat hi kam de ka babon hodo kata-kata ka bala hiba ngin selek ke sensus ka babiang ngin sim ka jingarap na ki rangba snong ngin sim ka jingarap na ki babon ki NGOs ki balai keleng-keleng nang mengintip exact details nang tang ni design kalaban kambon ni kene ro haden habot ndre kumakalong kene de tangka jing sedang kene kambiang ro ni soto ndre la kata ro kalayo jingrap kum jing i jongi kaba ar kalong ka yo kam yo jam pi ga yo kam ga jam kumakalong ta kumbang ong nang awan ki jing baduk na soto na lor bai mei pa i baduk te ki play school ni kila lut bon tumut kenang duk susu tendang ila pas ni ban yo ka kam ga jam de menta ka kam ga jam rom yo la nolor baduk subha school ki kun nang duk susu te kani ka ba cincar bhai ka society jongi te ka ban bhahi ge de ban ai kam ai jam ya ki kon samla jongi katangi perkhat ba hamman la ka thliyung at least ki we de man yo kam ya jam la ke de ki kam sarkar le ni ki kam ki ba ka sarkar kan yarap ban penwanra ya infrastructure ban banra ki company ban banra kino tamba kide ban yak namba ka sarkar ngin sesna ka platform ngin sesna ka registration kide ban ikam ik biru lading yo kam tang iwe ki si ngatrai kelala pan yarap ya ka family example nga i yelade ki parajonga ndang la pas ngala yo kam baro ki parajonga nga pan paskul manga yarap nga tayanga ro i menjonga yo kam maro ya to ko por man banokong ilong pulit yo kam ila paskul nga nalong engineer gede ke jingrap jong i menjonga te ka jo hi ki family ro i perkhat ba ka yo kam ka yo jam ngala i badale de ngala ya door to door nga i ka yo kam ka yo jam ka ba e ba kidon ki bru ba pas sau sanmut ki graduate ki master ki doctors ki engineers ki nurse ki babon ndai kim yo kam yo jam re ki kimi ki pa ki sim da karam ban paskul ki kon ki sim da karam ki di de jaka ki di de keleng ban paskul te ka yo kam ka jam ka de ka mas ka de ka kam jong ka sarkar pan yo kam komolong ta ki hajar ki bru jongi ki le Bombay ki le cham Calcutta ki le Delhi banwat ya ka kam kitip ngalawan hapo Delhi Calcutta teng ngali kai si jing ki prolok ki yo tulop tang khat san kan ru hajar ka si benai te kedi ki kon jongi ki kon kan te samla jongi pinpa ki ting ki don kun bamarwe pinpa nang ni Bombay Calcutta tang yo kam ya jam ka ba e ba
katangi perkhat ba ka kam ka jam ka de ka badon kam a nam ta ban pengklanya ka jai bin ru ka lawe jong ki khun ka jong ni sakabalai ka de ka corruption the source of paro ki jing e jong ka de ka corruption menta lepi I kum ba kalong menta jaka ba ngini rap iwe tingi bam tang hele di she kan long jaka ba ngin snai ki school snai ki hospital snai surok ndai ka corruption kaya baik tang sikit bah, mud kita beruspa pelat kita duk pelat. Terkumpul mentah slowly kini kajing corruption kaya tentang ki officer kawan ki polisian kawan nga ima kalak pelik suki wat ceki riu niam ki bakatu kan ni ru namar beli lala duk ki briu tiki ban panci rap ni ki politician kepisah polisian ki yo nei 50 bre ki yo nei dah kawai kesni lada kesorkar leni don file case leni don rate leni income tax kilap wau ni briu yo pisah kata ke jing kamai bom hok te ni briu la upla la ban pla ngalai kata kan yang tei jing jak burom segoi ka ba ar kolong ba jaka ba ka tax ba ki pai ba ki siu da thiet jain phap siu la kum no 20% ka tax pin da thap petrol phap siu la kum no 70-80% ka tax the pidi kiat la kum no chispa san pho ka tax na ka to ka tax ki yo banchna surok ki yo banchna school ki yo banchna hospital de le ka to pisa jaka ba kan lech ka sarkar ka lech apply chong ki minister example ku mu do yong barbar ni si yo chia jar chispa siton la de ka kali ki ru pho ton ku ma ki mentang yo ru pho hajar tang ka tax mentah parok kan ni kaya chaki politicians but ki officers maupun bagi ban siulak menuno aspa kendai punyu tangka tax kani bisa jaka bahkan lecture ke sorkar ke lecture ki politicians bat kitu berpeniat hang tu kitu kala harus pak kisnaying bah driving pay surok pat ubasniu ketu borok ke corruption na iba ke corruption ka kta ba ikon jengi bele mentah bon ke ki drugs bon ke body drugs namar bele jaka ban I posting do officer bobha pulit bobha pon penstom pemban ye pulit la yo training da keleng ban kem ke body drugs ban test kum ta handre ki transfer ki phayu che 50 bra kani baro ka corruption ka stang hina kre na ki politicians na government ka hiat pateng keleng te corruption ka ba bahaya ka society jengi la ka bamlut ya ka spa jong ka society jengi ka bamlut ya ka yo kokot bat ka pentlot ro ya ka society jengi katangi perkhat ba pin I kiri ki bakiu la de Singapore la de Europe la de kiri ki bakiu te ke ba duna corruption andre kiri ki bahir la de Afrika la ne Bangladesh la ne pin I Pakistan kiri ki bacur ka corruption kari kampois ka don tam ka chi kulmar bat kum ta tar don ka corruption niam ne suki kan saton ka chi kan saton namar boduk la duk palat mula le stang bani ki beruspa palat show off te kadon ke jing bisni ndar ka gap hapdeng lene hapdeng ki baduk bat ki beruspa kai per te ban minimize kata barok ngi de ban ya biang ni yadak te ban like kata de tang ka ngi de ban corruption free kawai na iba hindalek keleng la de ban charge mobile ban tem sur ban le kono ro klem ka like ni na le kum bolong mentang ni upload ki spark crore ka sistem tang ban tet electricity ni pat ni don ki duit ni don ki bala ban pemi electricity na lor bagi aikam aijami ki samla jongi ki engineers ki doctors jongi bat kunjur ki samla jongi ban yo kam ki beper ki power generations handre kumolong tang klem le example ni pelut pisabon ha repair ek bala le mensua tabale ni start new projects ni don kam la kum no sunspa megawatts lani om ban rai ki industries lani ban rai kono development ni don kam ka power ni don kam electricity ta kata ka daw ni ong ba kum ba kalong menta ki briu ki man rem la khot bon ki PPO ban wan haslong re tang na bar ka power ting yo like ting do like ta phim yo like te ka baik sistem ban sampai mar ki deal bat ki company ba de ban fail ya ka electricity te ban rai ka development ni de ban long ka power cut free la ne ka power access tang ka ta hanya la ban rai sakawai ka ne ka drugs free na ika jingma ka chor bai ka society jingi ka lawan man ki ndom ka sna ki bru jingi la I ba ka drugs ka kan generate palat bale mar ka corruption menta bro ki kwa ruspa te nongkong ki ai free ya bandi ki drug samling ta ndala adikpat ka jencar ka family mala I personally akan ke jencar ka family jengi te kene kan jor
Meghalaya kalau almost next page ke survey ini por belada almost next Punjab kat kum ka graph ngin overtake ek Punjab ladang nimshim ka decision te ya ka society hi jungi ka na ka benta kalau hi jungi ka shong ek samla jungi kini ba di drugs ke ki khun ki beruspa but ki khun beruspa but ki penok ya ki khun ki beduk kum tang ni de ban don lak num no ka drugs free Meghalaya ka badan kam ha kini ki pengile nimdan kamraban pelut pisa ekstra le bandap ram re tang ban penduna ya ka jinglut ke baladon ngilala ban pemi kini ki barok Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela